sa chisen ngap yang sngaba bat ai khublei phi baro ki paralok ki bajus ngotanan ban sngap ban ban page ki videos hakane ka channel ka jengkerpan yakito ki paralok ki bempat da ban subscribe la de sutanan ki video ki bapon mi hakane ka channel singaba ban ai jengkershan da ka banyon nyu to subscribe button te kum ta paralok hakane ku video ngine page bat ngin yekren shapang ka jingim jeng wei pat orang ye kon wrestling papau nam ubang itip kum Triple H ale menta ngine sedang no yakane ku video bat sepet yaka hadu ban dakod ka kerteng basisha jeng Triple H kadai Paul Michael Levesque lakai u ka arpe honyu trik jeng banai Julai usnam kat kendai spa hanru pe kendai hanashwa New Hampshire Paul Michael Levesque ubang itip kum Triple H udah duk kapor ka ba udang Khana ulang ubre uba idbha yaka kam jingela kai sport kum ta ula helasan hakan ne ka kam kum ka kam yela kai baseball basketball pat kive de ki jingela kai sport ki ba udan pentalang hakapor ka ba udang Khana hakapor ka ba udan khat sausnam karta ule shimbenta haka body building lane ka kam pen hemen de ka ba uyo mensen na ka professional wrestler bat ula jabro yaka master teenage New Hampshire title hakasnam khat khandas pa pra nang ta ulalek ban training haka professional wrestler ka bangitip kum ka killer Kowalski bat hadin ka nepat ulas dang ya ka professional wrestling karyar jengu haka snam kat khandai spa khandai phoat bat ulas dang ban yakon wrestling omshu kum Paul Michael Levesque hanre kum utera rising haka international wrestling federation hashwa ba online no shika world championship wrestling haka snam kat khandai spa khandai pusa nang ta dai house nam bobot kata usnam kat khandai spa khandai pusan mulai join shika WWF ka bangitip ka World Wrestling Federation bat ka bangitip menta kum ka WWE ka World Wrestling Entertainment omshu kum utera rising hanre kum Triple H kum ta hadin ba ula join shika WWE ula job ya ka numerous championship jongka kan thup ya ka WWF championship ya ka World Heavyweight Championship ya ka King of the Ring hakasnam khat khandai spa khandai pe hnyau bat ya ka Royal Rumble hausnam arajar at hadin kane ul kelalong ubri ubakong santam halandet jongki jingja deka bashim yake benta baper jongka WWE kum yake executive role jongka bat mentapat Triple H kikam kiba utrai haka WWE kilong ba ulong kum executive lane vice president of talent haka live event jongka deka bapan wandur lane saindur yaka WWE bat ka bakhado habapai pat shikalong yeng longsem jong Triple H play tho shangkurim bat ka Stephanie McMahon house nam arajar lai bat menta kiladon langut ki khon kanthai kine kilong tang khandiat ki Khana langkon shapang jong Paul Michael Levesque ubangi tip kum Triple H kublei shibon pi ki bapai yakane ka video ngin se shampat bat pi hakawai pat kublei shibon